Menda bon ki ingasem don dustur baba banduai. Idon kam ya ke jimmelin banduai ke ingasem. Ko himen ko para bayil hau try Jesus Christ. Kabalang kakin mau ya ka sungi burom jom ka Maria Teisoti jom ka ransom. Negi on ka Maria Teisoti jom ka jingisne. Kani kala stang ban urlong ha Spain ha uwe urikuit bakerteng u Peter bakui jonga nong salko ulalong u badon ka jingang nur palat naga benta bun ki brio bala shakem daki kinong tu haka duria bad bun ki brio kilangat hakakti jog ki brio bad ki bala set koidi iyaki but bar rock at Europe ki angnud bad u Peter bakui nong salko ulastang banduai bad ka Maria Teisoti kawan pau habu bad kala kula ban isene bad ban iara iya kine ki bala set bendi dakinong tu dakinong lute bad ka Maria Teisoti ka kakalalang ka kami jang ka jingisene yeki bara kala iarap yeki bad kala stang banduai yasai nagabinda joki jongi bakindup light lui kane kalong ka por ka Europe kamda me ya ka Spain kala ya kendu ya ka jinge ka bajur bad ka Maria Teisoti kala yara haba kila duai penadu kata ka por kila kot ya ka Maria Teisoti Our Lady of Ransom. Kohimen ko para ka Maria Teisoti kadangyara iya uno uburiu kano ka buriu bakot karpan iya ka jingyara jonga. Hap kadbangi don bon jai ki jinge. Kadbangi don bon jai ki jingjinja. Ngi haben kot karpan ya ka. Nama kala aiti alade nagabenda ka jimpeni. Kala kongu ya ubre but kala kwa ya ki kurun jaga bara ki light im na ki jingjin jar babun jai news no haba ki pai Israel kim shimla dan ki mane utrai ulas na pisne ki barula parsad ya ki em ya ki brio bakin ai isne ya kasyar ka rupa ya kaspa bante ya ki mane utrai ubale ula penki ya kis ya ki barispa banyara habangi angnur habangi duai hakamato ubale un stang ban penki ya ki donu jongi barispa lese pilom ki bam don ki mane lese ha ke shnang jongi lese pimbat yang ya ka dor ka dar jongo bale ha ka yinga sem jongi lese pimbat biang ya ka jimene ya ubale lese pimbat don ka jimele in ben duaila bara shing shise pide ben angnud ayu pide ben karpadi ya ubale ka Maria Teisoti kan man yara yeni ujesu yara yeni ban pen biang ya ka dur ka dar jon ka jimene ha ka jingem shime news no ha ka gospel mendakasni ujiso udang duai marway but ki sinran jongu kila wanshagu ujiso ula duai marway haka jinglong ubriyu jongu ula duai ula panjing mutna ubale bad hadin ba ula psa kumba sau henyu san hajar mut ki briyu da hinyu tiligi po ula le duai ve briu ula ki kama yengi ve pai veru bandu iyo jinga ek jinkar ko haga jingim jongi nide bandon ke jinglong banduai nidon kam ya ke jimlein banduai ke yinga se bona preng jongi ni duai habangi don jinge
Yandala kot ka jinge ni sange ban duai. Henry kaya kabo Jesu hikaya ni deba long kilo ni long sen ba duai man kasni kumno re kumno ni habanang pan pelot shitang kanda shisni janmit ne minster ba ki kon ki ti ban duai. Habang ngit pen roy but ngistang ban penne ya ka taga jing duai man gas ni hakinga sen ngin sayo iya ka jingkala haga jingim ka juri. Deina marba ngit talot palat ban duai nyakendo bon ki jinge hakama jami. Namarbale ngayakendo bon ki bro ban duai hangne. But ki don bon ki jing jinja. Ki jimpang, ki jing shitam, ki jing kardu, ki jing pai ki inga sen. Ya ki kon ki ba tamsneng. Don bon ki ba ja umma. Habakili binya ngala barabor kimju don ga jimmelein ban duai. Kim nangro banduai punmul. Namar kilong ki kerstan sngi utrai. Kilai jingya seng sngi utrai. Bon apeng jongi habang ilai jingya sengero ngim snga ngim duai. Ngidon bon ki jingko selai. Bon ki dao jong ke jingchot jong ki inga sem jongi kadai namar ba ngim ju duai haki inga sem. Bon ki kon jongi ngem nang ban duai ladang yong ki yalam jing duai kim nang shu kilongo me longo pa ki ong ngem nang ban pule baro mangi ngidon ki excuse ki daw banom duai habang ngidon ki daw banom duai uble udon ka daw banom kerku yangi habang ngidon ki daw banom nginam ban duai nginom duai ngim lapor ublero udon ka daw banong yangi da ka ba pet yaki gasem nganom don por ban kerku yapi namar pen don por naga benda chunga penam ban duai yanga lesengila hela ramba henry wat mintar ngiyong ngimnam ban duai rosary ngimnam ban play ya ka kotlin di banen ngimnam ban duai lang baro shing shisem baru belai on ngam nang ban kerku ya piru kolong gupa ngam nang ban kerku ya pi kolong kumi ngam nang ban kerku ya pi ko samla namar bale pimbat la por naga benda jana pila por naga benda baru ki kam joga perte light no iya por naga benda ujisu naga benda oble pe ujisu ula la por what hardin ke jengtre shitam baro shismi ula la por namar ba ula la por ki apostol kila yo mensiam kila tur shau jisu kila yang hajanu jisu but kila ko bantuai lam badu jisu habangi ki kimi ki pa ngistam banduai ki kon kin stam banjan bani bakin kli ime ipa hikaya nga banduai hikaya ngi banduai yang induai lang baro shing shisen menda ki kun ki ayu kinuksa na ki kimi pa kioi kimi pa ki tem mobile phone barabor ki bon kam haka mobile phone te ki kun ki nong kom no haka ba pe ki kimi pa ime ipa pendid mobile phone yang ngaru namar bale pi marwe piten ngaru ngadon kam lada ki kimi pa kilaban peniya ke nuksa baba ki kun kin tur shapi banong ime hikaya nga banduai namar de namar ba ki apostol kila yoi barabor jisu duai kila leishisin but kila ki kila jisu hikaya ngi banduai hikaya ngiru banduai but de lemba kata ka jinkle jongi apostol jisu la hikaya ya ke jingduai bakordor ko pa jongi ko himmen ko para kadbang ilang penbele ni ka akor baba hakingasen ke jimlin baba hakingasen ye ke dustur baba hakingasen hangda ngin sastang banyo jingker ko menda bon kingasen don dustur baba banduai kidon bon ki dustur don ki dustur baki di wide man kas Don Gibril ki la por ban shom hakamat ka TV baro shimi ban paid ye ki jingela kai ban paid meat ban paid ye ki football ban paid meat ban paid ye ka serial ye ka film ba pair light no ye ka por ban duwai
Kayinga sem batolot banduai kan jot diao. Kayinga sem batolot banduai kan jot diao. Bad om don jing say so hakum kita kayinga sem bam duai kalong kayinga sem jogobaman. Habang yung don ga atyaban yale bani percaya baman daga jing duai un salong paralog jogi. Tina kata kadam ko himen ko para bun kilonging long sem bun kayinga sem kijot. Om don jing su. Om don jingid hapadeng shilok shikuri. Om don jingid hapadeng ikur kiti. Om don jing say so hakai kaki kam ki jam joki. Minda utrai ukot uverenye vei pai vei. Habang istang bang tur shavu umensiyam bakudel prasadiyangi. Kumba umensiyam bakudel prasadiya u Petrus banong. Melong u kun u balay. U Petrus ulala ba u Jesu lang u kun u balay. Haba kibru kilap u Jesu lang nong le kampala ne nongyala ne uwe na ki nongya tolopa u bakara u Petrus wong melong u kun u balay. Menda bona preng jongi ngimbat lap ya u Jesu ba ulang u kun u balay. Ulang nong le kampala. Ulang nong ay bam yagi. Ulang nong penkia yagi. Palat yakane ngimpat yomat yaw Jisu. Delem ba ka jing duway ngilabante yakane ka jing yade badu Jisu bad melam ukuno balay bad ngakwa bad boy shaka jaka badon mame kalong ka bene. Ngitrang yaka beneng dechu ngitrang yaka jing koy jing kia ne kaspa. Habang itrang ya kabeneng kasparo kan bodiangi ke jingol jingkiaro kan bodiangi ke jing sukro kan bodiangi ko himen ko para tongin duai hagane ke yukeris bakui naga benda ka jinga banduai lang baroshing shisem man kasni shitan kanda janmil kramba ka family prayer kan te ya kalongi longsem ko jisobegi karko kardo yangi pensle yangi bangilong ilonging long sem badon ka jing duwai ka yingka sem jing duwai rosary ban light na bun ka jinge ha ka jingim juni yen ya ro ya utrai Jesus Christ Jinom la jinom amen.